Ko ki paradok ki prasnam, ko ki henmen ki para, ki long kemi ki long pa, hang ne po ka beri nyau trap. Sashi simpat tak mesim ka basau kia, ngamtip ka ei ka ba nakaliang ka jong pi don ka jing snau, pi don ban ong, bat ka ei ka opinions ka jong pi, henry ka ei ka ba nakaliang jonga, ngadon ban pensngau sashi simpat, lengba ka ni ka video, kadai hadin nakaliang jonga kabang ngamla man pediang dalelei ru ya kom kini ki bangi i pleng ya ka jingle siliang bat ka ai kata ka jingle siliang ngakwa ban pen i bat kadau hang ne kalong ba bat baling ong ko kalong kom ka jingle siliang balai bai ka kerteng jong ki khasi ki ba involve sa kinu ki jingje bat lada ki syakem koloi pat ban penmi kerteng pantat lagi kot kubur, pantat lagi social media. Henry balai pat ya kitu ki kerteng jong ki weipat ki ba kampalat ya kata ka kam ke bakile klem penmi hadu kini kisngi ngamtip yo kilap penmi Henry kat ke jing saki bat ke jing yo i ke jongi ni yo i bat ni saki ba klem don ke jing penmi kerteng ki ke baningkong ya usamla Pershan Roy bang puai dua rublai ubana po wa gaji na po ka dong ka than himalang rin kajing syak penyap ki riu boman hang te po madan ko fling ki bom yu penyap yu hang te po madan ko fling nakaliang jongi ngila lej buruk ka merendam ngila buruk ka siti jing dawa ban pen i pertai ya kita ki kerteng jong kita ki briu ki badon kedi ban penyap ya te usamla Pershan Roy ubana ka sinong wa gaji Henry kat haduk kini kisngi ngimpat yo setia ye kom kata kajing kwa ka jongi pomju ya ulur sai nyauta kajing syak bom yap jong u hapo ichamati kat haduk kini kisngi ngampat yo i ya kita ki kerteng jong kita ki nong lek kam sniu ki nong penyap briu Henry ngi khmi lenti bat ngimtip yo kila yo i kila pen i haki wei kilat patai kubur Henry ngam tharai bakat haduk ini sengi kila pen i ya kita ki kerteng jong kita ki briu ki badon keti ban penyap ban tombor ya ulur sai nyauta hate po ichamati bat sakawai kalong ba ya ki kerteng jong kita ki riu trang snam ki nong penyap briu ki bala sim jubor ya ki jing im jong iba chirister fil thank you ki klam pen i kat haduk ini ke sengi kat haduk ini ke klipmat balai pat ya ki samla khasi mentah kiba syakyam mentah kita ki sawut ki samla kasi pithat bat kerteng hapok kilat patai kubur tikani ketika jingkeli ke jonga bat hawat ngaladon ke jing syak berngam hakipor ko mensua hapor bangasyak khot hajir hapok police station ba ngambit ban keli jingkeli lani ngambit ban keren ai persyak ya ke department tang bangam ban se habang ayu i ya ke jing duna habang ayu i ya ke jing no siliang habang ayu i ke jing bomhun nakaliang jongi kipat ba ngatharai kamdei kapop pat kamdei ka false ke jonga habang abu ke jing keli bat bangapan jing pensai bat kadai kamram ke jongpi ba pin jubab ya ka ei ke ba kom kipat ba nging hun bat kom kipat ba ngikwa ya ka mat jing dawa ban pensai hangi ba ka ei ka daw ba kloi ban pen i kerteng ya ki khasi kloi ban thadur ya ki khasi kat ba ya ki niki wei pat haduk ki niki sngi ka ba ngida angnut haduk kata-kata ndai pi khlam pat le kom ba kom nakaliang jongi ki pat ba ngi kwa ya pi ba pin pen i ba pin le ba pin treat equal ya ki briu ki pat ba no snong hang ne po ka jala